Ka Solaris Bangalore, rengkat bat ka St. Joseph Educational Services Shillong, kan Pynlong ya ka seminar hakabaya day bat ka Jingïakop puli MBBS Shabari, ha Shillong Club IGP, hajan DC Office haka arpenyo tarik Agas, hajar arpuar, nadu kapuar Khwai shiteng sheneng, bat on dan kam ban sewe Ki khubor ka Batisi TV, lawan Rashapi da ka Frank Motors. I am Tata Punch, price starting at 5.80 lakhs. Ringkat bat ka net foodish, ordar mapi, nginwan ra amangi, hakir dob yeng jongpi. Hadian balayo jing ujor halor ke jing Pynlong ya ke Jingïakop Khwai dok ha da katu kani ginong snong hakipung dok ha baper ki badan hapo East and West Khasi Hills District hakba ki bayrung kamduna ya ke Sunspa tingka Shiringwyang bat ke Khusnam shaginong job ke bamduna ya ke Khatsan lak tingka u District Magistrate jong ke East and West Khasi Hills District haka hukum balapan mi haka ar pulai terek unailar ar hajar ar puar hapo ka section Shispa Sapusaw CRPC ulakhang ban Pynlong ya ka Jingïakop Khwai dok ha haka baka Khusnam shakinong job kabalong Palat ya ka Shilak tingka bat ka bayrung ka Palat ya ka Shispa tingka Shiringwyang katkum kani ka hukum lamanaru ban onam Shah Shuh ban Pynlong ya ka Jingïakop Khwai dok ha Palat ya Khusnam Khusnam ha ka ju kapung ya kani ka hukum lapan mi da District Magistrate kum shibanta ban khanglat ya ka jing pendan kam bakla ba jing sngot hu bakla ya ka Amusement Act badru ban khanglat ya ka jing sha shim kabu jong ki baduk ki basuk ki bam da byang tikna ka kamai ka ji kinu ki ba pen khan ya kani ka hukum kin sha penshitam kat kum ka section shispa prapupra jong ki Indian Penal Code khapraspa handru phau Lu setil ada pelrak lah. Saya pun juga ada pelrak. Jadi